Kanigari Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongati walang. Kinigilong kimat kiba kongsan jong ka khubor mata ka step. Anwan jongo ka menteri jong ka sarkar India ka bakhmi ek bha ka miat jong ki kinthai bi ki khinna ka Savitri Thakur laisngi ek jala Meghalaya barkan poi menta ka sngi. Rakhile ekmen ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ka jingdap nyofulai snem jong ka council minmin ka sngi ha district library kam auditorium hatura. Yeshim menta rinti lang ki jat penru Assamese ha ka jing rakhile ekmen bihu ha Shillong da ka mensim ka bakamen bat ka balas dang nadu minmin ka sngi. Ki khubor ki babnia. Kementeri kena jong ka sarkar India ka bakhmi ka bha ka miat jong ki kinthai ba ki kena ka Savitri Thakur kanwan jongo laisngi ka jala Meghalaya barkan poi menta ka sngi. Katai ka menteri sarkar kan sa shong jian lang ba ki officer rang ba jong atrat social welfare ban khmi ya ka rukom pentri ka mi ki scheme ki ba pher bala kershanda ka sarkar pedeng lingba ka te ka tanat trekam. Kan salit banyak kenduru ya ular ke jela, barkan sakmi banyak ru ya katri ke kata ha ke kedan distrik ha East Khasi Hills kar kumgi kendon trekam bala rut dak katanat ki kampen roy ha kathan chatai lam mingi. La syai ke sngi ka menteri kan lit khmi ya ka one stop center ha Ganesh Das Hospital ka Shakti Sadan ha Maulai Mauro bade ka child care institution ha mau ka siang. Nalor kata kan salit jengok ru ya ka community health center Aganwadi Center ha Mausmai badi ki projek kampen roy bala pentre hapo jong skim MGN Rega bat ka PMAYG nalon jong ka Aqua Park kam Visitor Information Center kabran hakli snong sora kumjuru ya ki surok PMGSY ha kate kathan. Garo Hills Autonomous District Council GHADC Hatura Meghalaya kala rakhile ekmene ka council de ne kalingkhu snem ka bahnyo phulai jong ka minnin ka sngi ha district library kam auditorium Hatura ka GHADC kala jam sasha uwei umaumer ha ka kam shakri jong ka nakabanta ka jingbit jingbyang barkaroi ka par jong ki pai garo. Usumbut menteri rangba ka Meghalaya ba Preston Tunsong ha ka jingkren jung ula kren halor ka benta trikam bakongsan jong ketika district council na ka benta ki pat ba bat karoi ka par hari lum garo. Usumbut menteri rangba ula kren ru halor ka 6th schedule bat ka jingong kerpang jong ka ha ka jala Meghalaya bat ka ka jingidei ha pedeng ka 6th schedule bat ka district council. Kibala dan lang ketika program de kemen ki kentop ya usumbut shongknor jong ka GHADC UCG moment u chief executive members EM ka GHADC AR Marak ki executive members bat ki wei u executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Powell Sockland ki MDC na rambrai bat nong ston ringkat bat ki nong yalam rangba jong ka hima nong lang kilali jongo ya put usang pedeng ka KHADC bat GHADC hadien ba layo jingtip ba ka Garo Students Union GSU bat katu kani ki riushimet ki bakam ba ki mikmat ya ka GHADC kilali punprai ki jingbu dak ha put usam ka bahap hapo ka jaka jong ka kur nyang lang ha mau guru. Uba Powell Soklet da ka jing bata ka ba ula yo na UCM ka KHADC uba shembor rinja ula pendam jur ya ketika kam da ka ba ong ba kita ki jing bo mau put ki dei ki bala penbiang da ka kur bat da ka bor district ula pentikina da ka jing tho ba ketika jaka ka dei ka jong ka hima nonglang. U MLA ka Ungoy constituency na Ribhoy district uba daman bat lamari minmin kasi ulala pli pat ba ka health sub center ka pathamai ha ka shnong nong traw ka baha po bhoy rembong CNRD block Lakmi linti ba ka ka sub center ka pathamai kan sala ban penbiang ya ka kam shakri ha ka koi ka khia ki than ki ba marjan jong ka shnong kham tam ka jing ko jing khia jong ki kin thai ba ki khinna ha ka jingkren jong MLA ba daman ba lamare ula kentu ya ki nong trei jong ka koi ka khia ban ai ka jing shakri ka ba bhatam ha ka sub center da ka ba shakri ka sim IT lon ula manjur halor ka jingnan kam ban kyar na ki jing tho ni ki jing bam sngo hon ha ka sub center khanang makan la ban trei bha bat ai jing men toy ki pat ba ha ka than ki bala don lang ki long Dr. A Khardut DMHO garib hoy urang ba snong ka nong trao ba Robert Dempem bat ki wei kini ko khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong.
Ki jadbundu asmi sa Shillong menin kasi kile shimenta rinti lang ha ka jingra khile akmen bihu da ka mensim ka bakmen bat ka deiru ka jingli akmen snem thamai jong ki asmis kata masale akmen ka kanthop ya ki jing shat ki jing ruai bar ka jing ban pau ya ka culture tan rai jong ki asmis ya ka jingli akmen bihu Shillong la penya da ka Shillong Central Rongali Bihu Committee bat la penong ha madan jong ka Shillong Vidalaya ya kalama bihu la kentiu sejong do officer rang ba bla song than ka SBI u Pratul Chandra Deka bat hadin kani ka kan hun shat ka bana Assam kalapan pau ya ka jing shat harin san kibriu ki ba na ki rukom im ki ba pher ki la poisha ka te ka jing pri perda ya ka jing le ka men bihu Shillong men nin ka sngi ya kani ka tamasa le ka men bihu la ju rakhi Shillong da ka jing ipu ipi ka ba khrau menta la palat ndrup khandai snem kadai ka rinsan ka papan pau ya ka jing soburam ya la ka jong kariti tenrai ka jing tali bat ya ka kolshor ki pulit jong ka East Khasi Hills District idang ap mentai ka jing pentikina na ka Hungarian Embassy ha New Delhi la an penkit ya ka met ka basa sha ka region unong Hungary ubala khlat ha ka jela Meghalaya ni ontep no ya u Shillong kamat yap jong te nongwan jong akai perthai na Hungary bekerteng u Zolt Puskas san phundus nem kerta karang sa hadu mentah ka jaka bu men yap Shillong Civil Hospital nadu ka khatwai trik u yayong berki bor bahalor kidang up ya ka jing pentikena na ki bahaya nga sem jong u lingba ka Hungarian Embassy bande kumu ya ka te kamat yap ha kawai par kalyang ki pulit jong ka jala ki bo ka jing kentu ki nawan jong kai perthai bakin shim jing irap ne ki traishnong haba ki lek kai shigiriat ki ram jong ka Meghalaya ki baju kring bhai ki nong shang kai perthai ki bana sabari bannet ya kai da ka kejat Karibhai Youth Welfare Organization RBYWO kalapan pau ya ka jing persyak ka bajur ya ka jing thu jong ka sarkar ban penyo jaka ha ka than umrai na ka benta ka jaka sa jong ki pulit ka Central Industrial Security Force CISF ka RBYWO kalapan pau ka jing snukya ka bajur halor ka ni ka jing thu jong ka sarkar da ka bakdaw ya ka jing e ba ki pat ba kilamat ha ki por ki ba minchwa namar ka jing don jong ki sipai ha shnong ka RBYWO ka kenturu iki traishnong banam penang kodor ya ka jingok pisah menta ya ka ban pemi pat bon ki jing e hadin habot bat kala patharu iki bandalong ki bahusiar katai ka seng kala ongru ba ka dem penang kongsan iki lat yo kam yo jam na ka benta ki samla ka jala ka jaka ban pen biang jaka sa ya ka CISF Menteri Lomba ka Nagaland Rio menhin ka siula pli ka Nagaland Solar Mission da ka jingthu ban penkiu stat ya ka jingtan boarding solar ha ki dipayeng haboro ka we ka jela kani ka jingthu jong ka sarkar Nagaland ka long mari ringkat bat ka PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana ka ba angnu dan penbiang boarding elektrik ka ba khamsuk bat ka ba khamjem ka dor Menteri Lomba ka Nagaland ha ka jingkren jong ulo ong ba ka ni ka long ka jingstang ka baningkong ban poi sya ka thong green energy ka banyarap penduna shibun ya ki jing punut pensep ha ka bai elektrik madah ka jo ka por ban sumarat penne pensa ya ki jing kho jo ka maryang na ka benta ka lawei ka ba pranai ka sarkar Meghalaya kala yo ya ka jing sha ithu ha ka ribaro ka we na ka benta ka kam shakri ka batbit ka jong ka ha ka jing pendrung Aadhar ka Meghalaya kala yo ra artli ki khusnam na ka Unique Identification Authority of India UDAI ha ka program ka badangshan ka Aadhar Samvat ha New Delhi ka Meghalaya kala yo apdiang ya ka khusnam ha artli ki thup ka wei ke de halor ka mandatory biometric updates MBUs jong ki khanna kum ka jala ka batbit tam mantre ya ka ni ka kam bat sak wei pat kum ka jala ka batbit tam e ha ka verification of adult Aadhar enrollment lapdiang ki te ki khusnam boro artli de uba shai ku parwar nodal officer Aadhar nakatana General Administration ha ka keteng jong ka jala Meghalaya Menteri Sarkar jong ka Meghalaya ba hek ula pli ka school ka pathamai jong ka Ramakrishna Mission hamau tari jong ka than raj thayang Haribhoi district ha ka khat atrik uyayong Barkat to kani ka khubor kalakut garawan chipi na ka Akashvani Shillong